Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai phi baro yang sebai phi syaka bati CTV bat syiki Khubor kimat. Ngine phashwa ne kong shap syiki Khubor na kaleng ki benta chong ka Jylla. Menteri rong ba ka Jylla konat kong ka sangma haka khanyo Tarik Naitung asa phunrio. Ulale yashim benta haka le nyam be ding club haka shnong tu ber. But hagni sngi ula pen benaru baka sorkar Jylla kan sawan rashen ya ka wei ka scheme ka batmai ka batmu bat pen klan ya ki jingtei ber ki jingdon kam ki bayade ber ki jingmani ka culture ber ka history Kylleng ka Jylla Meghalaya. Ka all Meghalaya Akshniya fraternity kala kuntu ya ka sorkar Meghalaya ban pen singe shwa ya ka jingkhat tender online ka baraya shakhamat na ka banta ban bu ya ka registered vehicle scrapping facility but ya ka automated testing station but dawa ba ya ka tender de ban pelong offline nang man pentikina ba kinong sengkam try Jylla kin khamyo banya shim benta khambun uba ralding kharija lapan pau ya ka jingsngau diau bat ka jingsngau si shikat de e hadian baki hati khlau kila penjon bat penjulor ya ka jaka rap kunthopru ya ka yeng ka bausa ka jongu ka badan ha ka shnong kolomboy ha ka than photgro southwest khasias district ka Sam Khamti Society sa Shisian kalapan menapat ba bakan pelong ya ka Sam Khamti Independence Cup 5th edition kaban stang na do ka arpa Tarik Naitung asa punrio ha helik lina mini stadium kabadan hamaulai maudat baki maliwan hai ni ka tournament kidon chispa arpa pratli ki kruhun ki banishim benta bat ka team kaba long ka lado kan yo khurya ka song pisa kaba nyau pho hajar tingka ringkat ka trophy Next step ka Tarik Naitung asa punrio kaladan ka jingja accident ka ba ishir kai hapreng ka local taxi ber ka kali Torres. Kani ka jingja accident kala ja hajan ka jingking damsan. Hadu mi yakni Khubor ampat yo ka jingtep ka babania laki dan kat numut ki bala mensaw. Hendrai ka video ka bala sapriang pat ba. Na yo I ba unongnya jong ka local taxi ulang mensaw ber ki pat ba kila yarap an sayo u shabar. Mentapan ya pa shi Khubor na kelingki benta jong kari. Unong seng jong ka cockroach Janata Party Abhijit Dipke ulakno baki pulit kanong ba Delhi kilatiet bat patani u hasurong katba urang persang manlit sha jantar mantar hadien ba usonam bangchuk ula sha pen kendia no shakawe ka jaka sumar na ka jaka yakhi udipke ula ong ba ka jingki kandang beteng bat ulakno yaki pulit ba kla pen kendia jubor ya wangchuk na ka ni ka jaka yakhi ka Skyroot Aerospace ka badan ha Hyderabad kala thawi ka history haksin sa jan dagba palat pat ba ya ka lingsun her how ka baning kong ka bala aikateng Vikram 1 ka ban long ka sinjam ka ba kongsan bha na ka banta ka private space sector jongkari India kani ka mission ka bala aikateng da ka mission agaman na book board ban pinher ha ka por khatwi biji minstem ha ka first launch pad ka badan ha Satish Dhawan Space Center ha Siharikota Andhra Pradesh ki pulit ka Jylla Assam kila dong ki pulit ki beningkong hakathan shati lamngi bat ki balai hakari India badsha penrong kerteng kum ki offline verification seeking entity hapo ka unique identification authority of India ka senjam ka batmu ban penklan ya ka jingpen shisha ya ka jingpen ithu yaladi ha ki Jylla khamtam ha ki jaka ki ba ka internet kampat poi satya menteri katnat platingka jong ka Punjab Harpal Singh Shima ula ong ba ka jingwan jong menteri rong ba do karim Narendra Modi shaka Jylla Punjab kala pendu jingkerman yaki pat ba da ka bakno ba Modi ula jet ban pelet jingmut ha ka kamsan Pyrthei ha ka jaka ban penbena ban pelat no yaki jingsiu ki brang sa teng ki ba ka Jylla Punjab kadang dei ban yo na ka sarkar pedeng ka jiang kan an halo ka jingpin kinria ya ka Bankra Mos ka badan hapo ka lingsun Netaji Subhash Chandra Bose International Airport hanong ba Kolkata kala jurba hadian ba ka sarkar kala tmu ban pinhe shu ya kani ka lingsun hadian sausngi ka jingpthei ubom ba klain bor ba Nagaland kala ka bala khat jubor ru ya ka jing im jong uwe shipai Assam Rifle but samut ki weipan ki shipai kala saujur ki pulit ka Nagaland ha ka sni thau dieng kala penbena ban ai khusna pisa hado sanpau hajar tingka ye ki brio ki bala ban ai jingtim shapang ki brio ki barankti ha kani ka kambaman
Khubor pulit bagi sipai ha kasin sajan kila yo pan kurup bun ba ki tiarsiat bakunthop ru ya ki sulai ki pistol bagi kuli ki bempat Pyrthei ha ka jingkhanra ya ka than 0 point hajan kashnong Kolten Kangpokpi district Manipur lai thu Khubor sarkar kini par kilong Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei hadian ba ki sipai ka Pakistan kila penri ya ka kanhun le no Islamic State Khorasan province Dangshan ki sipai jong Pakistan kila herthma na ki lingsun Afghanistan. Ha ka kerteng jong ka jing khun persha ya ki leno. Laong ba kini ki jing thambo jong ki sipai ka daibet ka jing thmu ya ki riu pai ba ban pinbor ya ka sarkar Taliban khnang ban pin I shaka Pyrthei ba kari Pakistan kam de setia ka jakari tengen ya ki seng leno. Arngut kiriu pai ba klasha penjar nga Khubor ha ki sipai Pakistan ha Balochistan lakenno ka seng ka bapet ya ka hok long briu man briu ha ka si sajan kini ka jingkno kala ja hadin ba lakenno ba ka don ka jingsha penyap klab bat ka jingsha penjar nga jong ki nong song shnong jong ka Balochistan hadin ba klasha kem ha ki sipai Pakistan Kawai ka kenhun ka baju penrung ya kisamla na India rengkat ka jingkular ban siu pisa tang makin lek buhai shnok Shekiway perkiri kentup hakari United States bat hakari Canada lakenno ba ka ni kenhun kala siu ya ki katto kat ni ki bala sha pengop tang kumba arpo hajar tingka ban le yi kamruna Rusia laong ka tanat token hakari United States ka sarkar jong Donald Trump kalau ong hagasngi thoding ba ki Jylla jong ka United States kila bandu no ia ka jingbei tingka na ka benta ka election jong ka sarkar pedeng lemda ki shim ni kila jingada ki bathmai namar ka jingsngo khia ia ka jingdon jong ki wei pat ki jat ben riu ki bamdei ki nyong shong shnong mapura jong ka United States ki bala yo rong kerteng ha ka electoral roll but ka jingduna ki machine tha vote hashwa ka election shiteng samoi Ka FBI kala kem yaw Nitish Kaushal ubala shakno baudi khot jong ka kunhun runal na ka Jylla Punjab. Yaw Kaushal ka FBI kala yo kem na jan khaput ka Canada hadin bala kno bawla persang bun sngi ban petri na ki federal agent ki bala thweting e yaw. Ka FBI kala pentip baw Kaushal wala I no shadin ya ka mobile phone bala persang ro ban pendu pendam ya ka license kali thok jong ka New Jersey. President Donald Trump ulapan bana bakari United States kala kalalong kari elekai football hadian ba kalumpung elekai FIFA World Cup mentau snem azap pun riu kala kring ikipat ba na Kylleng ka Pyrthei ban let saki ya ka jing elekai football ka bahetam ha Pyrthei tikitu kilong Khubor hagimat kimat mentasi kublai Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.